Ka Dorbar pelun jong ka kur Kharbuli kan long menta ka genti ha Shillong Polytechnic maulai kan ton masar ha ka arpusan terik kulaling kor arajar arpusau ha ka por khatwei beje step kumta la khot sngo bhaya baro ki khot jong ka kur Kharbuli pan yai poi lang shrup sha ka jinge kendu lang para kur shisi chisnam balaki kni ki mama ki mi ie ki mi rat ki meina ki mai san ki hinmen ki para par ki persa baro ban yo ban ya aingo lang ya utrai kan rat pat ban phliu jing mut ringkat ya ka bam ja lang shi ying shisam ikmi lenti da ka jing ie ke phi wei pai wei Naka benda ka buram bat ka nam jong kur Kharbuli Lungsing Kharbuli General Secretary jong DP KK